Chim Jirwai sedang mas berkuit nomor Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Wan baru ku henme ku para. Wan yaro jing is ne gajing pa. Gajing ing gajing sang gajing ku. Jamu try ubang juku. Nganyai ruai genu diau try. Ragam babaunang leglemwai. Nasudaya Maryam umudur. Skiu senga percaya kitlur. Wan barok kohen men kubara. Wan yaro jing is nei bajing ba. Gajing i klem jing stang klem jing klun. Jalu try ubang juku. Hakakatang pa bado kon bado mensem bakoit. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lamban gajing selog jong mensem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Rengka bat piru. Yangu oblay try konrad nagbanta kane klipmat. Kamtam e ulai ngi kane kalat banuan akhmat jungu. Bani roy u bersengu yu berkumjuru bangin IT lade u habang isdang ya kene kesngi ke batmai den mata gadau ko hanmen ko para to ken da ke jingej da ke jingshania ya ke bor ke jungblay in IT lade u baundan rengkat bangi ha kene kesngi unia dayengi na ke jingma ke jingmasau na ke jingpang ke jingstom but un krishan yang un ai borengi bangi laban em ke jing em ke babha lada ngila pasang si yoblay lang ba kijing mod kijing perkat lang ba kiktian ki kam gi bengalale to ken ngin penmab no u kenang ba kane kijing trua jungi ya kane kijing maya ka bakraw ha kane ka step kalong ka bakhoj kalong ka basuba da kijing surat ka jungi ngin dem ngungan akhmat jung u bat ngi duwai nga phla haublay badan bor baro badia phi ko hanmen ko para banglale pop sibun e da kijing perkat, da kiktin, da kikam, da kijing leklet, da kijing lepalajunga, da kijing lepalajunga, Da kijing le balak rawe junga, namar kata, ngakarpan ya kamaria bukoj, kabay sa gatay sati, ya kanyal bakirut koj, badyapi kohanmen kopara, bantuan ke bentai junga. how try ublay jungi. Ublay badan bor baro unis na yengi matalama pagi pop jungi unia lamingi sha kajing em bom jukut. Amen. Good try to isene. Good try to isene. Good try to isene. Good try to isene. Go Cristo isene, go Cristo isene, go Cristo isene, go Cristo isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene. Try to isene. Tong ini aduai
Giduai nagbenta ke ingasam jong Caldinus bat Seralin nagbenta ke jeng ke jeng kia ke jongki bat kumjuru giduai kerpange nagbenta ukon jung I balaklano u ansel bablay dragon rad un aino I ya ke jeng suk benang Try hangi ngi karpat ko try ko blay jungi bangin kemen barabor ha gajing sakri yame naba gajing kemen kalong bapura bat kebane lara ngi sakri klam sange ya unong ai jong ki baro ki babha daw try jungi Jesus Christ su kon jungme ubai imat basancha rengkat bat me ha gajing long ka we jong men sem bakoj uway blay junam la junam amen. Kajing pulih na kita panukong kima kabi. Hakito kisingi us emat yokus udang yad lang ba kijila ba shaneng habaw la usingaw ba u ilimas haper siya kalalong kanong ba kabadon nam nakabanta kaspa jongka hakarupa kaksier katempel jongka kalalong baruspa shibun kadon kisti kibala takaksier kijinda syadem bat kitiar sama pala ino ang tao Alexander ukonu Philip usem Macedonia ubanengkong bat sensyal halor gigrik kum tao lawan bat ula persyang pan kini ya kata kanong ba bat ban gurup ya ka Henry syemla nama ba kibreu jong kata kanong ba kilatip ya kabu jong u bat kila ya yang persya ya u ha kata katama kum tao ula pet bat daga jing sose kaba krau lami no hang ta bat lek pai sha Babylon nang ta la don katuk ani kibalawan sha uper sha bat ilayat ho ba ki gen hon sipai kibala lek hari Juda ila syarem ba Ulias ula lek nukong lem bat ka gen hon sipai kaba klan henrai ula dai ban pai den bat ban pet khmat kiju ba kiju kila nang klain namar ba kila yo kitiar thama kitiar kitar bat sikadek imar clear white kibala yo kni na ki kunhun sipai kibala job ba kila pin praya ka play thau ba iside met ka ba ula pin yang halor ka duwan ha Jerusalem bat pi bat ba kerkut ya ka tempel ta ki kinro kibak kinjang kum menchua bat kum juro ya ka bedsur kanong ba jong u habaus imla sngaw ya kane ka kubor ula lengo jelang bat kuslai jur ula laithia bat ula kempang da ka jing pai donut namar ba ki ai kim shem la urlong kum ba ula mang ula thia khop bun sengi namar ba ka jing kuslai kalayai ban ya u bat ula kren kut bun sayap no kum ta ula khot ya kilok jong baro bat ula ong haki kajing yo thia kala phet naki khmat jonga pan ngala du jing kermen da kajing kuslai ngala ong halade ka pot ayu ka ba kat kane yanga bat ha ka umsaw ba ayu ka ba kat kane kala phelngop yanga na ba ngala long ubas bun bat uba yo jing e jaba nga khlain bor minta te nga kan mau yaki kam sneu baro bangla le ha Jerusalem ngala kurup lut yaki khieu kipliang rupa bat ksiar jongka pat ngala pha ban penyap yaki nong song shnong ka Juda klem da don daw ka babiang ngati pade kane pakine ke jinjar baro kilawan hap halor jonga pa khmi ngayap da ka juslai ka bakrau hari nong wei kane ka kin jong utrai Songo iau blay. Nomor Druspa Prapua. Druspa Prapua. Shutib yame try gaishan yarudame bamem ju
ngan nguya menadonu ben benagam bagi jong me ngan roi balek men ya me ya royu baklitam judim ya betrai ngashan ya seem to know who sang ya lakat bishar berteda kahok pendril agajing shisha shutib ya metrai isyan ya ludame Hapur saja ni jenjang Today you try ngisyannya Umklet kibai jauh Shutib ya metrai Isyannya lutame Pamem julendet Ya rokam bajong utrai Jing usim nasiyon Usngap jing ya murang li Umklet jing kang ubadu Shutib ya metrai Isyan ya ludame Mem julendet iba ijame Haleluya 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 Unong penim jengi utra Yesus Kristus ula penduya kajinya barulah penaya kajingim lembaga kubur bapa Haleluya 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 Utrai dan ringkat bat pi Engkabat piru kai jing pule na ke gospel kat kum u Lukas. Kau buram hame kutrai Hakata kapor kato kanangot kisadusi kitu kibaong baom don jing mipat kilawan sau jisu bat kilakeli yau kawai ke jing keli kiong konong hikai Moses ulatho na gabenta jungi lada uhan men jong uno ubreu uyapno bat udon katanga hanrei uklem yokun utau breu udai bancong kurem ya kata kariu kentei kenang ba un penyo kikun na gabenta uhan men jong te ladon hanyemut separa benengkong ula song kurem bat ulayap klem yokun baru baar ula song kurem ya kata kentei bat nang ta pat sau balai te kumju baro hanyemut ki klem yokun bat kilayap ha kabakut kata kentei ro kalayap kumta ha gajing me pat kan long katanga jongno namar hanyemut kiladei tengah yaka Jisu le jubab yaki ki khon jong kanek prathei
ki yapoi kha bat la pen yapoi kha ye ki Henry kito ya ki ba la nyeo ba ki long ki ba bit dor ban poi sha kata ka prathei ban dang wan bat sha ka jing mi pat na ki ba yap kim yapoi kha lemne la pen yapoi kha ya ki namar kim la shu ban yap namar ki long kum ki angel bat ki long ki khon ublei naba ki long ki khon jong ka jing mi pat Henry ba ya ki bayap en pen mi pat what Moses hi ula pen sebut ha ka jing tho shapang ka lau yap ba meding ha ka ba ula khot yaw trai ublei Abraham ublei Isaac ba ublei Jacob te kum cha dei ublei jong ka bayap Henry jong ki bayim namar baro ki im hau but katne ki start an ki laong konong hikai melakren ya ka badai namar kim semnut kli jingkli shu yau ka gospel try Sing roi me ku Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ha shwa bangin pusan ngin pe ya kane ka jingpule ka bang ya sngo mantan nga kwa ban bu ipi atali ka jingkle mano kibriu kibalong kibala kerku ne kibala jit daublei ka jubab klempep kalong ki Kristan ki Kristan kilong ki breu ki bala kerku bat ki bala jit dau blei balai ngila ban pensisha ya kani ka jubab leng ba kini ki atli ki dekat ke ba ngishim na gospel jung Yohanes kalonong ba chpo dekat chpo gong ngalawan ban ai jing em ga bapura kane gadai ga wei ka dau ka ba mangi ki Kristan ngilong ki breu ki balajet bat ki breu ki bakerpang ki banyo ya kata ke jingkerku ki jingisne ki jingi e jong ublei ka bar pat ka dei biang na gospel jong Yohanes kalanong ka bahan reu dekat san puwe ngalong pu jong ka jingem balawan hiar na beneng jar babam yaune pu unyo ya ka jingem bom jekut Ujisu lawan sak perthei na kabanta jongi ki Kristan ki bangai jau bad ulawan ban ai yala ka jong kamet bad kasnam ka jungu hakayu karis bakhoj ngi ki babam yasep ya kamet bad kasnam jungu trai ngin yo ya ka jingem bom jukut kanong ilong ki bala kerku kanong ilong ki bakarpang bad ki bala jit daw blai hi dalade nang tapat sakawai ka jingkeli Manopat ki breu ki bala bandu no ya kena ka jing isnei ke jong ublei ne nglaban ong no ki basnu bok sachisin ka jubab kalong biang ki Kristan balai namar ba kini ki daw kasithi jong Paulus sya ki Kristan kalonong khatsan jong Paulus sya ki Kristan ha Korin kalonong khatsan khat khandai ka ong kumni lada ki jingkermen jongi hau Kris ki kutang ha kene ke jingem ngilong ki breu ki basnu bok ban ya baro lada ka jingkermen jongi hau Kris ka kutang ha kene ke jingem ngilong ki breu ki basnu bok ban ya baro shisha manga mapi ngilayo pediang ka jing e nau blai ka jing e ka jingu Ngilayo pediang ya kene ka jinget ka jungu ban ngilayo pediang ya kene ka jing em bom cukut ke bau Kris lawan ra baulon ai na ka banta jungi lada mangi ngi duno kata ka jingkermen lene lada ngim don kata ka jingkermen ha ka jing mi pat ha ka sngi bakado lada mangi ngim don kata ka jinget ha kata ka jing em balawe jungi kajing em batmai haden jong kana kajing em bangi em menta ha kana perthei ngilong ki basnu bok
ban ngila bandu ya kata ke jing isnei ya ke jing ke jing kurku jong blai sachi sen biang na ka siti jong u Paulus Shaki Kristan Shakorin ka siti banangkong jong u kala nong khandai de khot khandreu kong kumni kordit ya nga lada ngam ya lap ya ke gospel nga ma phi ngila yo ya kane ka deity ban ya lap ya ke gospel ka jong trai manga ma phi ngila yo ya kane ka jing ka jong trai ban ngila yo ya kane ka jing ka jing kurku ka jong lada manga ma phi ngi fail no ban ya lap ya ke gospel ka jong trai lada manga ma phi ngim sem la ban pendep ya kene ka kamram ka bau kris ulai lada manga ma phi ngim sem la ban samlem de ban ailem ya kene ka jing ka jing kurku ne ka jing ka jong trai ngilong ki bas nubok ban ngilong kita ki breu ki ba la ban du no ya ka jing isnei jong blai ko hanmen ko para halor kane ka phang ka ba kini gi atli gi jingkili ki bangala bu akhmat jungpi ngila ban pusan ya kene ka gospel ka ba manta ka sngi ki farisi ki sadusi ki lawan so jisu ki ne ki sadusi ki de ki breu ki bom nget ya ka jing me pat lene ya ka ta ka jing balawe de na mata ka daw ki lawan ho jisu ki wan ban bu ya kene ka jingkili nengko nge ki la bu ya kene ka jingkili om de ba ki kwa ban wat jing sisa kadau ke menengkong kadai kadau ke ba ki kwa ban wat lat komno ban penrem yu jisu komno ban penrem yu kadai kadau ke menengkong ke ba ki wan ban keli ke nege jing keli ke ba klempep namar ba kim don kata ke jingej ha ke jing mi pat bat kim don kata ke jingej ha ke jing balawe ndalakut ke nege jing lakut kata ke jingej ke jingki ki wan ban pancimut kiwan bagi kwa ban yo jing skutho ngiteba mangama phi kum ki khon kristan ngi layo ka jing hikai ga bapura shaphang ka jing balawe jungi lada mangama phi kum ong menne lada ngim don kata ka jing kermen ha ka jing balawe jungi ha ka jing ka bathamai kamanto yayu yang ab yapi bangin kana ka jing ka babahamanta kan mentoy ayu yang abade pi bangin wan man kasngi hakmat ublay banda IT yalade ngiwan ban yaro yu ngiwan ban mane yu ngiwan ban pandan burom yu kan mentoy ayu baro kineki kam ki babhagi mangile larangim dan kata ka jingkermen ha ka jing balawe jungi nongkong na sabe ko hanben ko para ngide ban pan scam yalade ha ka jingai how kres ngide ban pan scam ya kata ka jing ka jingi how kres ka klimat ka bamanga mapi ngibu ka jingkeli yano ne hakino kino ki breu ladangi don kata ka jing atatin ladangi bu ka jingkeli akmat ka jungki kapan pausyai bamangar ngodan ka jingai hakine ki singi ngi yo i bon ki breu ki keli jingkeli ki keno yangi bangi hikai bakla habangi kran sapang ka jingyap habangi kren sapang ka jing duai na ka banta ki balaklan no ki be ki bathon jingi ki balai haswa jingi ki don ki breu ki bakeli ki don ki breu ki bakeno ki don ki breu ki bapenram yangi ka khlimat ka bamapi ne manga ngibo jingkeli ya kito ki breu ka pausyai ba mangiru ngidon ka jinge kapan pausyai ba mangaru ngadon ka jingej ha kato ka jing hikai dai mata kadau ni baro ngilong ki kristan kumbang ingej ha ka jing mipat kumbang ingej ha kata ka jing ka ba blai wala ai ni dai badon ka jingej ka bas kam ngim dai badon ka jing atatin kine ki farisi kine ki sadusi kim sem ngej ya ka beneng kim sem ngej ro ya ka jing hikai spang ka dojok bat kim ngej ba don ki angel ki jongle kim sem ngej ke ne ke jong hikai ba bha jong ka balang kim sem ngej ke jong hikai ki ba jisu ulawan sa ka prathai ban wan ra ya ka ta ke jong ka bapura ban wan a ya ke jong ka bathmai kim sem ngej ni haban keli la de yole se manga mapi ni long kum ki ne ki sadusi ki bakan ta ya ki ne ke jong hikai jong jisu lada manga ma pingi ong om don ka jing mi pat om don ka jing ka bathmai kalong lena ya ka jingej ka ba pi pediang no jisu
Jisu lawan ban ai yengi sapang kan ka jing hikai u la pan I dala ka jong ka jing em haba u la yap la tab yu haden las ni umipat upan sisya ya kata ka jing hikai sapang ka jing mipat da la ka jong ka jing em da ka ba mauhi umipat ha ka singi jong ka jing yap lada manga mapi ngiong ba omdan jing mipat lada manga mapi ngiong ba omdan ka jing em batamai kamanto ya yu ka jing ngai ka jing pi yau Jisu balayap bat ubala mipat kohan men ko para ha ka nai ka singi ngide bas ngutho ba ka jing em ka batamai ka tabangin sayo ka bangi khme lenti menta ka don sisha ha ka jing em ka junga ka jing pi kane ka jing em ka bathmai kam dei tang kata ka jing peteng ya kane ka jing em ka jungi ka bangi em manta han rei ka dei ka jing em ka bakham khrau ka dei ka jing em ka kham khrau ka bakham khoj ban ya kane ka jing em ka bangi em manta ngi em manta ha kane ka jing em rangkat ka jing duna bru rangkat bar ka jing sneu rangkat bar ka pop ka sang ka junga ka jing pi han rei ha ka jing em ka bathmai ka junga ka jing pi ha ka jing em balawe junga ba jing pi haba nilai yapno ne ka jing em jing ka kut na kana ka perfei kalong ka bakham khrau kalong ka bakham khoj kalong ka bakham kerpang namar ba ngim don shu ngim la shu ban yo I kitar kimata jong kana ka perfei ngim la shu ban yo ya ka ka bangayo manta hanre ngayo I tang kadur ka jong blai ngayo mat tang ka jing isne ka jong blai ngan yo mat tang ya ka jing ka jong blai ngani ya long ka wei badu blai den mata ka daw lada mangama pi ngi kwa ngi thrang ya kata ka jing em bathmai ya kata ka jing em balawei kata ka jing em hapdeng ka jing suk hapdeng ka jing ngi dei ban em ka jing em ka babha ha kane ka prathai kane ka bau Jisu ukhot kane ka bau Jisu uwer yang abade pi bangin em bangin le ha kane ka prathai ha kane ka jing em ka jingi ka bamanta token ko hanmen ko para ngin kerpat token ngin khot yo trai bon krushan ni un ai boring bangin ang las shu ban pendab hok ya la ka jong ka karam kamram kat ba ngidang em ha kane ka prathai and you yo Jesus Christ Dengan yang pelala ke jong jinget nganget lei ba dan bor boro nong tau ke beneng ber ka kendau padahal Jesus Christ marway ju dry jingi ya bala pon nomen sem khoj ya bala khana kamaria tesuti mashallah benye apo Pontius Pilatus lasana nayu laya bala terio layas kebayap agas ngi kebalai lami pan kebayap laki usabne kusong sukamon ulai pap dan bor baro dan jawan pat ban besar kibim kebayap ngai dhau man sim bakhoj ha kebalang kathlek bakhoj ha kaching selo kerkhoj ha kaching mam ha kaching pat gado bad ha kaching embom jukut amen Laispa Prabhuwe Laispa Prabhuwe Kanika jing terwa ejangi ku try kat kabangi don kendra bisa mabanai jingnya jong metrai jingnya jongi jingim jong metrai jingim jongi jingnya jong metrai jingnya jongi jingim jong metrai
suai ko para ba ka jing kenya janga ba jong phi kan long ba pedang ho nak ma du lei ku pa ba dan bor ba ro to tribe deng jing kenya ne chi jong phi la ka banta ka chi ro pro ro ma ka jeng jong jungu ka jing man toi ngi ba balang ko jungu ba ro ka wei to ai ko trai ngi karpat ba ka jin ai ka ba ngi terwa khmat ka borom sem jong me kan wan ra hangi ya ka jing ai ban ai ti lut yala de hame bad kan penyo hangi ya ga jinkman ka bane sujunom daw Chris utrai jungi amen utrai don rankad bad pi ka bat phi ro to kan tu bela ki danot kan chiu ye ki shao to ngai ngu try blay jungi ka song hok bat ka te da shisha ka long ba song hok bad ka bade ka de ti jungi bad ka jing panem yangi haman la ka por bad ka chaka banai ngo yame ko kan rat ko pa bu khuj ko blay badan bor bad bom chukut leng ba trai jungi u Jesus Christ namar da ke jing kha yu ula pan thamai ya ke jing long breu barem bad da ke jing shashutom jungu ula pandam no ya ki pop jungi da ke jing me pa jungu na ki bayap ula pli ya kalenti sha ke jing em bom chukut bad da ka bau kiu shame ko pa ula pli wang ya ki khrdop ka beneng bad namar kata rengkat bad kekenhon jong ki angel bad ki rukhuj ngi ruai ki jing ruai ya ro ya me bad ngi pen bana klem sange bakuj will try bakuj du blek ipan beng bakur take down bagamuram jong me Royal sana shatram Royal sana kemkut Royal sana you play Juno Yaro you tabawan Maka guteng utrai Neng bat berteng idam Yakaburam jong me Wayo sana shatram Wayo sana kemkut Wayo sana you play Juno da shisha melong bu khoj ko trai ka thame jong ga jing khoj ba ro namar kata ngi kerpat ya me to pen khoj pen kentang ya kine ki jing trwa jungi da ga ba pha ya man sim jung me kom kam cher halor jung ki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yo badala kamon snobha ula priang ya ga jing sha sutom ula shim yuk pu badak bangu ya me ula kedia yu badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba naiti na kebanta jong pi Hagaju gorkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ulai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai batbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta gajeng map ekipop to le ya kane ban kan mau yanga Kajung maya jong kajung nge Kata sin bangi bam yu ne ukru Bagi yagane kakure Iben na kaji yak jong mikotra Kata du
namar kata ngi gibapan menta ya gajing ya par gajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bat ya ku khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malenyew yangi gibabet ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeurit ngi kerpat ya me bangi gibayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long kiba lapan yitali kawe daw man sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing it rengkat badu Francis ukpa bakhoj jengi Wolbert Marwen ubishop jengi kakan hun ki bishop bat baro kileng do tokan mau ya shakri jong me I ansel iba melakot shalade na kane kepertai to ai ba mai iba yalong kawe badu khon jong me ha gajing yap kum ka jong u in long kawe ro badu ha gajing me pa jong u tokan mau lem ro ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki balyot ya da ka bakarmen ha gajing me pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing snei jong me to pdiang ya ki sha gajing sai ka khmat jong me to snei yang ibaro ngi kerpa ya me barengkat bat kamaria the suti bakhoj kakmi jong oblai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sung bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet panyo bantalam ha gajung embam jukut bat banginira bat pandan borom ya me daw khon jung me u Jesus Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu kpa badan bor ha gajung long kawe jong man sem bakhoj baro ka borom bat gajung ro junam la junam amen habang duwai kana gajung duwai ka bakures hiula hikai ngi banduwai to ken ngai ti la de khnang ba mangengin la ban pandabhok ya la ka jong ka kamram kham tame bangdan kata gajing ngajskam gajing kermen ha gajing me pat ha ka akher kasngi kok pa jongi ba habneng kelong ka bakhoj ka kerteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka khandeu ka ba habneng ai ngi mata ka chulam jongi ka ba hala kasngi ba tamap yangi karangkang jongi kumbang ro ma bi ka blesneu yangi Second penshoy, Henry depan lagi ni na kebasniu. To pen lagi ni, ngi kerpat ko try na gajing sniu baro, ha gajing sebon jong me, to a jing su gajing sanya kis ngi jungi, kenang ba, da gajing rap gajing isnei jong me, ngin laj barabor na kapop, bat ngin yo jing da, na gajing jenjar baro, kat ba, ngi dangap kmelenti, ya gajing kermen bakhoj, bat gajing wat pat jong nong penem jungi, u Jesus Christ. Amar ka jume kalong kaima ka jume ka bor bakaw buram junom la junom Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk jungang ai api wat pe yaki pop jungi hanroya ka jinge jong ka balang jume badha ka jingsbon jume to aya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jume mame ubin babasan shar junom la junom amen Kajing suk utrai kandan barabor rengkat bat pi ro ong ini terwa ya kadak kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi Kukun lang bro du begin di Hak mi kulong brod jong blay, hak mi bakin noy ki pop jong ka perthei. Suk
yang ik basakhat sha kana ka jing khawai chungo khun lang brat ko kan rat nam sung hap naman ro ngapo kayeng ka junga han re shang kan chen ka man sem junga kan sakhya hi kaman kas nam kris kan re kalam ni sha ka chung em bom chikun am Spotlight pun rio. Oh, try Jesus, oh, play
kasna Medei kontra enti jangan Oi kotrai Jesu nya so Ngisong yeme ngiro yeme Nak benta kamen berkesnam kebemelayangi Melayangi mengilam yang kamen kejume Melayangi kesnam kejume Mengindi Mengin yo ya kata kejing yang bom juga Mengin yo ya kata kejing ye kejing snei kejume Ya kata kejing ye kejing ko kejume Kotrai Jesu nya Agar kestap saja sih Ikhodemi Ikerpademi Memenang ai boring Panang-panang berkelanya Bangila menem kejeng embro Kapura kejeng akan kepertai Bangin yo peniang ya berso Jom kejeng kejume Kejeng lawe jengi Iwan rakma jume balo Kipapang bersitam Kibaduk bekerdo Badan kam kejeng isnei kejeng Kam tame kejeng sub jengi Kari Kapertai barang Kari kejeng Agak jelar kejeng Kisam kejeng Hiduai nak bencaj Dogi badan hamdeng kejeng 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 Jesu beja Ngegerpad ini Pemenang ai bos sesuai ini Nang penkelan ini Mangiro Laban yop yang kita kejeng kejeng Kerku kejeng me Dong ini aduai Nilai yo pediang ya kejeng ai jong kejeng maya bakentang ban ngegerpad red ko try ba kita ya ki ba kon jong me ulah hukum yang i ban le ban kan mau yu kin yarap yang i ban roy ha kejeng e dau kris utrai jong i amen utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro ungur ku ye pi ukpa badukon pada men sem bakot amen Toleh suk ij basyukriyo dry daga jeng embabha jong pi. Nomor as Pak Nderputra. Sim bakoi, Allah, Pamaningkong, Kujumatar Baraboy, Janam, Amen. And your right, try Jesus Christ.